step kabasuk berkabakemen yang gilang baro kibapet bersengap ya kani ke program One Ban Money kabala One Ra Shapi lingba ke Good News TV. Nikong ngi ay nguyo blay ubala long ringkat lambat ngi lingba kini kisngi bat kisnam kibala late no ka jingim ka jongi. Badu bala penyo pat yangi ya kani ka step kabamenta bengin yo ban sengap ya ka ketin ka jongu. Ngai kublay, pan nga pediang sngau bha, yang ilang baro haka kerteng, kabatiang tam kajo utray pan unong penim ujongi, ubalong u Jesu Christ. Kabenta nakakitin kaba em ko jong blay, ya kabangin yo pusan lang, haka ni ka step jong ka sngi, ya kabangaliyawan pensyong dong rim, na ka city upol syaki Hebrew, ka lenong ka bakatway, ka dekat ka beningkong. Kikentin kibaong, Teka jingat kalong kata ka jing sngaus kam, ya kita ki ya kebangi ngi kermen. Kata ka jing tenju, ya kita ki ki bom yoi. Ki paralok ki ba ka jingim ka jongi kum ki briu. Kalong ka jing yat, ling babun ki benta, jong ka jingim. Pi ki don ki por, jong ka jing kemen. Henry ki don ru ki por, jong ka jing snausi. Jong ka jing do jing kermen, ka jing bat ka jing yai ap. Hari ka ketin ka ba ka jong ublay, ka hika yangi. Bangim la ban yo ilut, ya ka ka ban sawan na ka jing ka jongi. Hari ngila, ban shan ya ha ublay, ubak tiplut ya ka laway ka jongi. Banamar kata ka pang pedeng, ka bang akwa ban wanra, ling bajong ka dekat ka long. Ka jingit ka bas kem, ha pedeng ki jing Ka jinget ka bas kem, hapdeng ki jing Pi ka dekat ka kat yengi bangin snow thu. Baka jinget ka basisha, kam day ka jinget tang haba baro ki long ki basuk. Ka jingkeli ka bangi day ban bu haladi ka long. Lada ka lenti jong ka jingim ka jonga, lada ka lenti jong ka jingim ka jongpi ka long ka badum. Hatung idang la ni ban syanya skem ha ublay. Hi ka dekat ka ayangi, ya ka jubab. Bangin da ka jinget, namar ba ublay, ubangi syanya, ulong, ubayay ne. Nawan raro ya kini riu tili ki benta, ya ka bangin yo, banyak pusan lang, haka ka step ka bamenta. Ka beningkong, ka jinget ka long, ka jing sngaw skem. Syuk ladang ipuli, ya ka dekat, ka kren ru ba ka jinget ka long ka jing snow scam ya ki ka bangingi kermen ba ka jing pensisyaru ya ki ki bangingi mla ban yoi kani ka pen pa ka jinget kristan kam day tang ka jingmut ka bangingi supdiang hari ka day ka jing shanya ka baskem ha ublay ba ki jing kular ki jong u Pada ka jing imbriu, bun singi kwa, ban yo iswa, ya ka jubab, nang ta ngin sanget. Henry ka jinget, haka jinglong kristan ka jongi, kalong mar kongpong ya kata. Nginget, wat habang ngimla, ban yo ya ka lawe ka jongi. Ngila benam tip, ya ka ka bakalasya, kan wanlam maka jingim ka jongi. Henry ngitip, ba ublay, ulong, ubayay ne. Bandamar kata, ka jinget ka ayangi ya kan ka jing sngaus kam bangila ban yang syakmat bangila ban ya syakmat wat hapdeng ki jing ki bakan ka perthai ka phan ka jing im ka jongi ka benta ka baar ka jinget ka penne ya ka jing kermen pi ka jing kermen ka jongi kum ki kristan kam song ka jing long jong ka perthai henry ka song ka jing long ka jong ublay Pigi don ki por ka jingim ka jongi bangis ngeu babaro ki jingkermen ki lajano. Habangi syarem, habangi mat ki jingdu, haba ki jingduai ki jongi, kimpat yo ya ka jubab. Teng ibu ya ki jingkeli. La ublay udan don rem bat ni. Henry ka jinget kapan kan mau yangi bawat habangim yo iya uyai don hasenda bat ni. Wat habangim yo ka jing tray ka jong udang yai tray na ka benta ka jongi. Kumbalong ka sngi, kabala buri no halendet jogil o. Henry kamut bakalaja no.
kumjoro ublay, ula benempau haki kemat ki jongi, henrei ka jingdon ka jong u kam juja no nangi. Pi ka jingai ka pene, ya ka di ka jingkermen ka jongi, hadu ka bakut. Ka benda ka balai, ka jinget ka jong, ha ka jingkular ka jong ublay. Ka jinget ka basisya, kamdai ka jinget, ha ki jing sngeu ki jongi hi, ha ka jilong briu ka jongi. Hari ka jinget ka basisya, ka syong ha ka ktin, bat ha ki jingkular ki jong ublay. Pila dangi pet ka jingim ka jong Abraham, gila ban sim ya ka kup ka nuksa, ka basay bah, bahaba ublay ukhat ya u, ban mi no nakari ka ba u udon, u Abraham tip, sya ba unlek, ban tip ru ya ka ka ba un sayo. Henrei watla kataru, ulami namar ba usyanya ha ublay. Baka nika hikaya ngiro, baka jinget kam day ban ap, hadu bangin tiplut ya ka lenti ka jongi. Ka jinget kamut bangin shim ya kata ka sinjam ka ban ningkong, namar bangi tip, ba ublay ubakot yangi, utip ya ka lenti ka jongi. Kumta haba ublay ong yaj, ngidai ban yaj, bada bau ong shania, ngidai ban shania, bada bau ong what shapting, ngidai ban yaine hau. Habang ipet ki nuksa na ka Bible, kapan iya ki briu, ki bala da ka jinget. U Abel ula aingu da ka jinget. U Noah ula tei, baru ula snaya ka ling, wala da umpad yo iya ka jing slay jong kata ka U Moses ula jit, ban sya si tomlem bat ki Israel. Ban ya ka ba ya ka jing ka basuk ka balong tang sipor Bat kini baro ki pen baka jinget kam day, tang kata ka jingkren. Hari ka jinget, ka deru ka jingim ka jongi, ka paman kasngi. Ki briu jong kan ni ka jinget, ki le kat kum ka jingkular, jong ublay, wat haba ka penlong, yaki baki habde ban sya, yaki jing bat ki jing sitom, yaka bakan ka perthai, kawan ban pon haki. Bat kan ni ka day, ka jing hikai, ka bakongsan yangi. Bangim day ban ap, ban yoi, yaka jing tray ka jong ublay, swa bangin syakri ya u. Regin syakri ya u, namar bangi syanya hau. Kabenta ka basaw, ka jinget, ka penkela, ya ka rukom yoi ka jongi, ya ki jing Pi armur ki briu, kila ban ya kendu, ya ka ju ka jing Henrai kila ban yoi ya ka jing haki rukom ki bapher. Uwei ula ban ong, ngalakut lat. Henrai uwei pat, ula ban ong. Namar ba ublay udan bat ngadon ka jing kermet. Pi ka ka ban penlong, ya kini ki armut, ki jing yoi, ki jong kini ki briu, ya kini ki jing ya per ka jong ki. Kata ka day, ka jinget ka jong ki. Ka jinget kam penlong yang i bangin lendo ya ki jing henry ka penlong yang i, ban pet ya ki jing ling baki kemat ki jong i, sya ka jing kermen ka jong ublay. Ka ding pena ka jong ukres, kalong ka nuksa ka bakrao. Haki kemat jong ki briu, ka ding pena kalong kata ka jing sya rem, bat ka jing kot no. Henry ka jing temu ka jong ublay, ka ding pena kalong ka lenti, jong ka jing pen Bat kum taru ka jing ka jongi, ka bang yoi kum ka jing kot lat. Ublay ula ban penlong ka jing sedang, ka batamai ha ka jing ka jongi. Ka benda ka basan, ka jinget ka penlong yangi, bangin yaine. Pi ka jinget ka basisya, ka penlong yangi, bangin yaine, wat haba ka jing ka jongi, ka long ka ba Ka long ka basuk, yangi bangin ong, nganget, haba barok ki long ki basuk. Hari ka jinget, ka mad, ka jing sya tenjo, haba ki wan ki jing do, jing kermen, haba ki wan ki jing haba ki wan ki jing sitom, lani ki jing pang. Kumta ka jinget, ka ong yangi, wat kenrandin haba ka lenti ka jerong. Wat sange banduai haba ka jubab ka dang up. But wat ino ya ublay, haba pi syapting. Ka jing kermen ka jongi, kam song, haka jing stat jong ka jing jubab. Henry ka syong, haka jing yaine ka jong ublay. Ublay ula ban jubab, haka por ka bangingi kwa. Lani ublay, ula ban yalam yangi, ling baka pat ka lenti. Henry habaro kini, ulong ublay ubayaine. Ka benda ka ban riu bat ka bakat do.
ka jinget ka day ban pau haki jingim ki jongi. Ladangi ong banginget ha ublay ka jinget ka jongi ka day ban pau ning kong haka rukom ka bangingi ka baman kasngi. Ka jinget kam day tang ka ka ba ngingi kren na kasngi utray. Hari ka day ka ka bangi le haman laka kilip mat jong ka jingim ka jongi. Ladangi nget ba ublay ulong ubayay ne nginya shanya ru habangi mat yaki jing Pi ka jinget ka batsisya. Kapin kalaya ka jing perkhat ka jongi. Kapin kalaya ka jing kran ka jongi. Bar kapin kalaru wat ya ka jing ka jongi. Hari ka jing keli kabangi de ban bu hakan ka por kalong. Bala ka jinget ka jonga kapin kalan di ya ka jing ka jonga. La ka jinget ka jong pi kapin kalan ni ya ka jing ka jong pi. Bad namar kata ka kubor hakan ka step kalong bangin ya ka jing ka jongi da ka jinget ka baskam ha utrai ujongi habangi don ni ki jing ha kilong yin kilong sam gide ban shan ya ha ublay habangi don ni ki jing ha ki jing pule ki puthi ki jongi lani ki kam ka bangi ngitrai gide ban shan ya ha ublay bar habangi sngew marway Ngide ben ken mau ba ublay udon ringkat lambat ngi. Bat habangi do jingkermen. Ngide ben pai biang syaki jingkular ki jong u. Gila benom tip ya ka ka bakalasay kan wan lam ka jingim ka jongi. Hanrengi tip ubadan hakalasay. Gila benom tip ya ka lenti ka bangi habde ben ya jangan dislaju kan ka pertai. Hanrengi tip uban ya lam yangi. Ngila benom yoi ya ka jubab ka bangi ngi terang rengi tep uban bat ya ka jingim ka jongi tungin long kum kita ki reungai ki balaya ne wat happening ki jing tungin ya ka lendi ka jong ublay bangin ya duwai ngin syakri bangin ya shania hau namar ublay ubang shania ulong ubayai ne utrai ukhat yangi bangin penthema ya ka jinget ka jongi wala ka lenti kampat syai retulong ki bayai ne bangin yai bot ya wala da ka jubab kampat wan retungin yai duai bar wala da ka donut ka telat retungin yai shania tungin da ka jinget da ka bayoi bat tungin yai bat skam ya ukres hadu ka bakot jong ka jingim ka jongi Ublay na kabenta kaburam ka jong u. Amen. Tugin ya duay. Kukpa jong hiba beneng. Ngiayngu ya me atray luma jong ka step jong ka sngi. Ya kaba me panla pa dingi sa sisin atray bagin yoban mat ki jingker ku ki badap karhay ka jingim ka jongi. Ngiayngu ya me namar ka jing ka jing bat ka jing isnay ka badap yang nakabenta ka jingim ka jongi. Ngiayngu ru ya me atray luma kan ka kubor ki bangalio ban sngap lingba kani ka channel atray bangangit atray bakan long ka jingker ku ka bening konge nakabenta ka jonga bat kumjuru ki ban yo ban shaskor ya ka atray memela hikai memela penken mawingi lingba ka ktin ka jong me atray bawar preng ki jing bagami habde ban mat kan ki slaju kan ka perte atray ya rap yangi banginang la atray ban yang scam bangin la ban yai shania hame batang hamehi martang mame atray melong ublay ubala eki baro ke bajong kani ka pertai atray magataya rap yangi banginang la atray ban ya ja ka lenti ka badai ba mela itmu yangi ban ya ja kani ka sla jong kani ka pertai skawa me kani ka jing khat karpat ka jongi ni pani kini baro haka kerteng ka bathiang tam jong trai jongi ubalong u Jesu Christ na du benta shir ki ba bom jukuru amen